India mi ka channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kayeng bishar ha Bangladesh henne kismi kala rai pinram ya sangut kile no ki badan kiti ha ka ba penyap dusmon yu nong thokot ba pau khmat da ka badung de kiwat kata ha ka jing tian bishar ka balane jan ar phos nem shwa ka jing shimrai ka bakhat do kini ki runar kila penyap dusmon yu ni nong tho balayo priang khusnam ubadeiru u professor u Humayun Azad Shabar jong ka book fair ne ka jaka pinlong ya ka jing de yaki kot ba pher ha usnam ar hajar saw kata ka kampin triam ka beningkong ya ubriu ki bekeren lat lut hapo kani kari ka babun ki nong snong ki bedai ki muslim ki dor ki bepin u azad u belong na pedeng jong ka jing bam tibriu haringkat ka lingkin jong ka snam na pin kindit ya kari barok kawe ya ka bawan ra ru ka jing yam briu ning ki nong krishan ki jong uniu rang ba san pu driu snam perta ula klat hadien kap tu kat ni benai kat bu udang dan ning ka jing sha sumar hapo Germany Arngut kinong thombor kidang dan hapadeng kejing petri kat ba ubasan ula sha asiat yap hagi pulet ha kasnyam arjar khat saw hadien kata kejing persang ban pet gerat no napo ka kali patok ka bakit yu katay ka kinhon kadai ru ka badon kiti hagi babon teli kejing japan thebom hagi benta jongkari bat ki babon kinong yalam bahalor jongka kila sha pinyap no ha kasnyam arjar nyo Nakaliang jong kibor pulit kila pinjur ya kajing pahara hakapor bayalam ya kitay kirunar syapo jong kayeng bishar. Umizanu Rahman ubadai na pedeng jong kitay kirunar belasya rai pinram ulakin tho ikinong patay kubor kat badang yalam ya syapo patok dakakali hadin belapin bena ya kani karai pinram. Pi ki parlok nong tho kubor pilas ngohun hatu pilayo iya ke ba pi angnut nakani kajing pen bena ulaong. Nakaliang kakhun jong utiu nong tho blasha pinyap kamoli azad ka blapriang snobha halor kani kajing shimrai bad ongru piki bor sarkar ki de ban bet thong ki arngut ki weipat ki bidang dan hapadeng kajing petre wat la kala slam palat banyo ya kajing bishar jong ka hok hinrengi dang yai ap da kajing kemen mentangi kwa banyo ya kani karai pinyap bakan tre kamno mardor klem pin slam u azad ulakla pau khmat hakisnem khat khandai spa prapo kum unong tho baju pin mi kha iki jing tho ki jong u bat ula kala long ru unong tho jing ya thu khana bat ki kot poetry ula yo pdiang ya ka khusnam Bangla Academy Award kabadei ka jing ai khusnam ka bahe tam hakal yang jong ka tho katar jong gari ha ka snam khat khandai spa praphun riu